Yefata, kabamod, tolambala pli yagish indur, tolambala pli yagish kor, but kabau jisuang epata, ulang kont veria baur ki brius audong, paid, bau niru ulang ukuno blay. Paid piru pide ben pidiang yau. Bunsin ngi im hapadeng ki brio bam tre ben playa ki kamat. Ngi im bat ki brio hapadeng ki brio bam tre ben playa ki skor. Ngi im hapadeng ki brio bam don skor. Ngi im hapadeng ki brio bam don sindur. Kabamod ngi don ki brio bas ngau kenja ngau marwe haki inga sem jongi. Let's say ki bayi ba toin jongi kim tre ban kranshi kendin kaba pintengen yagi. Let's say ngim don por ban kranshi kendin kaba pintengen yagi bayi ba toin jongi. Let's say ngim don gishkor naga binda ka jing so si jongi vai. Ki bru kim don por shu hagene ka juk ban snap yaki vai. Ban shong lam bat ki vai. Ban yakran lam bat ki vai. Benius ngo yakaba ki ud shakamat jongi namarngi im haka juk jong mobile phone ngi im haka juk jong ke technology haki inga sem jongi kip kun gem don Porsche ban sngapi ki kimi pa kem don Porsche ban snap ye ki kun ki ti jongi i himmen ki para kem don Porsche ban snap ive pa namar kirung hala ki jonki parte lempa keneka iPhone kabadon haka kti jonki bad bon ki brio ki perlut ya ka poda ki kenta rengkat bad ki smartphone jonki mobile phone jonki bad ujisu peit ya nga badia pi baduang efata ujisu peit shaki inga sem jongi ujisu efata play ki skor jumpi play ki kama jumpi play ki sindur jumpi ya kran bat ki himmen ki para jumpi ban ya ka ba pi ya kran marwe shimet bat ka mobile phone jumpi people look at no por bat kane haba itai himmen ba shong hajan jumpi iko ban kran ye happy tamba wat lada ki kran ro pisnap ye ki da ka ba peit ye ka mobile film don por shuban peit ki kama jongi leze kidang jauh mak Henry ke kimat jombi kadang haka mobile ki pimtip kai ka bakisno